nga ban ai jingshlur. Ka jingpule na kitab Genesis, ka lynnong ba 41, ka dkhot 55 haduh ba 57. Lynnong 42, 5 haduh 7, 17 haduh 24. Haba ka ri Egypt baroh kawei ka la shah thngan, ki paidbah ki la ïa kang ha u Pharaoh ban ïoh kpu. U Pharaoh pat u ong ha ki nong Egypt baroh, khie sha u Joseph kat kaba u ong ha phi, to leh. Kumta haba ka nemsniew ka la phriang kylleng ka ri, u Joseph u la plie ïa ki thiar kynshew jingbam baroh, bad u la die ha ki nong Egypt, naba ka nemsniew ka la nang jur shibun ha ri Egypt. Nalor kata baroh shi pyrthei ki la wan sha Egypt sha u Joseph ban thied kiew, namar ka nemsniew ka la jur shibun eh ha baroh shi pyrthei. Kumta ki khun shynrang u Israel ki la ïa wan sha Egypt ban ïa thied ryngkat bad kiwei pat, naba la don ka nemsniew ha Kanaan. Te u Joseph u la long u u lad halor ka ri. Dei ma u uba die kiew ha ki briew baroh jong kata ka ri. Te ki hynmen u Joseph ki la wan bad ki la nguh ngon ha khmat jong u, bad ki la dem ki khmat sha khyndew. U Joseph u la ïohi ïa la ki hynmen bad u la ithuh ïa ki. Hynrei u la leh ïa ki kum ïa ki mynder bad u la ker khor ïa ki. Bad u la set ïa ki baroh lang ha byndi na ka bynta lai sngi. Ha ka sngi kaba lai u Joseph u la ong ha ki, to leh ïa kane ba phin im, naba nga ruh nga tieng burom ïa U Blei. Lada phi long ki briew kiba hok, ïeh uwei na phi shipara un sah hapoh byndi, bad ïeh kiwei pat kin leit bad kin kit ïa u kiew ban aram ka ïing ka sem jong phi na ka nemsniew. Bad nangta sa wan ïalam ïa u para khadduh jong phi sha nga, bad kumta yn sa pynshisha ïa ka ktien jong phi ba phin ym ïap. Te ki la leh kumta. Hangta ki la ïakren, hi para ma ki, da shisha ngi kit pop namar u para jong ngi, haba ngi la ïohi ïa ka jinglanot ka mynsiem jong u, mynba u la kyrpad ïa ngi, bad ngi pat ngim shym shah shkor satia. Namar kata kane ka jinglalot ka wan hap ha ngi. Te u Reuben u la phai ktien ha ki, hato ngam shym la ong ïa phi ban ym dei ban leh bym dei ïa u khynnah? Hynrei phim treh sngap satia. Te mynta ka wan ka jingpan jingkheiñ na ka bynta ka snam jong u. Kim shym tip ba u Joseph u sngewthuh ïa ki, namar la don u dubasïa hapdeng jong ki. Te u la phai noh na ki bad u la ïam. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 33. To ka jingïeit bad jong me kan long halor jong ngi, kumba ngi kyrmen ha me ko Trai. To ainguh ïa U Trai ha ka duitara, da ka sitar 10 ksai to kynnoh ha u ki sur jingrwai. To rwai ha u ka jingrwai kaba thymmai. To tem sngewtynnat da ki sur ka jingkmen. To ka jingïeit bad jong me kan long halor jong ngi, kumba ngi kyrmen ha me ko Trai. U Trai u pynpulom ïa ki saiñdur jong ki jaitbynriew, u pynduh ei ïa ki jingthmu jong ki paidbynriew. Ki saiñdur ki jong U Trai ki neh junom. Ki jingpyrkhat ka dohnud jong u pateng la pateng. To ka jingïeit bad jong me kan long halor jong ngi, kumba ngi kyrmen ha me ko Trai. Hooid, ki khmat U Trai ki peit ïa kito kiba tieng burom ïa u, kiba kyrmen ha ka jingïeit bad jong u, ban pyllait ïa ki mynsiem jong ki na ka jingïap, ban ri pynim ïa ki ha ka nemsniew. To ka jingïeit bad jong me kan long halor jong ngi, kumba ngi kyrmen ha me ko Trai. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba hynñiew. Jisu u la khot sha lade ïa 12 ngut ki synran jong u bad u la ai ha ki ïa ka bor halor ki mynsiem bymman, ban beh noh ïa ki bad ban pynkoit baroh ki jingpang bad baroh ki jingkhrew. Ki kyrteng jong ki 12 ngut ki apostol ki dei kine: nyngkong u Simon, ïa uba la khot Petrus, bad u para jong u Andreas, u Jakob u khun jong u Sebedi, bad u Ïoannis u para jong u, u Philip, bad u Bartholomeus, u Thomas, bad u Mathaios u nonglum khajna, u Jakob u khun u Alphaeus, bad u Thaddaeus, u Simon Kananius, bad u Judas Iskariot uba la shet kylla ïa u. Ïa kine ki 12 ngut u Jisu u la phah, u da hukum ïa ki, wat leit hangno hangno hapdeng ki Jentil, bad wat rung ha kano kano ka shnong ki Samaria. Hynrei to leit pynban sha ki langbrot ba la jah jong ka ïing Israel. Bad to ïalap, katba phi dang leit da ong, ka hima ka bneng ka la jan. Ka Gospel jong U Trai.